India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U General Secretary ka seng kieng atiar Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, u samla Sainkupar Nongtraw, u la pynmih paidbah ha ka kyrwoh khubor hapoh ka rynsan Facebook da kaba ong ba katkum ka jingtohkit u nongbishar ba la dep shongthait u Justice T Vaiphei halor ka jingshah siat ïap u Bah Christopher Thangkhiew ha ki pulit ka jylla, ki la kam ba u Bah Che u dei u Bah Shanbor Pala. Kumta u samla Sainkupar Nongtraw u la buh jingkylli ba kumno ki pulit ki pyllait paidbah ïa ka jingkren hapdeng u Shanbor Pala bad uwei u samla ba la shah kem ba la suba dei na ka seng HNLC. U samla Sainkupar u la ong ruh ba ka jingleh ki pulit ban shim ïa ka jingim jong u Bah Christopher Thangkhiew ka long tang ban shu pharep bad tap eit miaw ïa ka kam riewkhlaw jong ki. Kane ka jingpyntip na u samla Sainkupar ka dei hadien ba ki pulit ka Ri Bhoi District ki la pyllait paidbah ïa ka video ba ïakren uwei u samla bad u heh ka HNLC